Kajing ko blait ya pi baro aga kerteng kada Jesus Christ. Ka Manna hakani kasngi. Naka kitab Genesis kalenong ka bakadar kadukad ka basaw hado ka bakandai. Hakani ka bentala yatu syapang u Abraham u balami no nagari jong ki hurbar Khaldi ula poi sipo Haran bat ula rung syakari kanan bat kumta ula poi haka jaka bikot ka Sheshem bat kabaki kot ru ka terebim tree lane uta terebim ding jong umore bat ula poi haka taka jaka bat onda ula poi haka taka jingya lenti jong u kari kaba syam na tip sya ay banlet ula ya top daka jingay bat kumta ula poi haka ni ka jaka bat onda haba ula poi ni ka jaka ula tei ka duwan bat kata ka duwan ka ba ula tei ula mipau ublay hau Abraham bat ula kular ban ong bahau sembai jomengan ai ka ni ka jaka bat ru haba ula tei ya ka duwan hakamat utrai wa Abraham utei ka duwan na kapor siya kapor bat unawaru utei ka duwan na kapor siya kapor kay ka ba nga kwa ban yatu kalong bau Abraham bau lami na lakadsyaka syom latip siya ay bau nlet ulayat bait daka jingat kay ka ba yaday bat ngilapoy menta siya kabalajan kut jong usnam arjar arpo sao kani ka kubor ka wan syapi shuwa ban kut usnam bat lese la bandai mapiru kum kita ki Abraham ki balayat lenti yaw na usnam arjar arpo sao ya kaba pila ya klem de tip ki ay kaban jia ka jingim jopi ki sngi kita yaw ki benai bat ru lajan kut sau snem setangkat tu kan sngi haka jingya lenti jong pi hato pi kloin em bantei kata keduan jong ke jing aingu shoblay ban onga aingu ia me ablay ba mela kerku ia nga hau neusnam lane mela dorengkat bat nga hakis ngi kita yo ki benai bat hau neusnam barosisnam dagata ka donut jong ke jing aingu shoblay banang i chuchu ia u banang pen krau ia u bat ban sngongu ru ia ke jing dorengkat utrai lengba ki ups and down jong ke jing im lengba ke jing kun jong ke jing im hap deng ke jing pang hap deng ke jing duk hap deng ke jing confusion jing klumar jing mat hap deng ke jing hap deng ke jing le ki babon henry utrai ulara ya pit diap ha tiap hadu kene kasngi ya kabasa kendiat ip sngi kan sekut no uneusnam pila yaine au try haga jingai pim syam lepep ban syakri au try lengba kita yo kisngi bat pila yaine ban yalap ban hikai pila yaine ban nong ka riungai ka bayaine pila yaine ban sumar yala ka ying ka sem haga lentiu try pila yaine aga kam ka jing syakri haga lentiu try wadap dengi challenges ki ba haduk kata-kata henry utrai uleri api kisngi baro ke bapi ya kile ki jingjam jong ke jingai kalong ke batemai api ke bapim tip ke ban sejia henry de ke jingai pila ya hagani go snam bat utrai ula dorengkat ke jingkot menta kalong to tei ke duan ke bakumno ke duan pintei show try hatu tangki jing dua step dua mit hatu tangki jing aingu ke bapi pen pau show try ni kata keduan jong kajing ai tilut susu ban kam ngai susu iau blay ban ya kaba menchua namar ula de pen pau hakini kisnam hau neu ki banai bar hau neu snam baro ya ke jinglong ba yai ne ke jong u ne pin shim ya kata keduan bantai da ke bong try ngan i susu ya me ngan syakri kam ba susu ya me ngan le ya ke man ke jome ka ke ba dang sa tengan trade no ngan pendep no pin sngongu iau try ba pim syom la kalon pin pidei ban sngongu iau
dry ba pim pat syom la lek no na ga ne ga perthai ba pidang la ban pendep ye ke ei ka badang sa pin sngongo yo dry wal ai ka kam ka jam pin sngongo yo dry ubal palai ye pin na ginong shun na ginong lute lemne na kiriu sniu na ginong penjat na ginong ban ben ginong le ben pin ai ngo yo dry ba upalai pin na ka ram ka sha hau ne snem pin ai ngo yo dry ba ula palai pin na ka jing pang ka bla dei ban yam bat ka bola pen khia ye pin menta pin ai ngo yo dry ba ula pen thamai pat ye pi ba ula ma ye pi bat kini ki duan ki bal don kam kum kata ka duan jong ka jing ai ti lut shau blai haduk bangka Bible ko nga bau Abraham utay tiga duan kum taru blai ula pen pau ula pen thamai pat ia kata ka jingkular jongu bau ang hau sambai jome ngan kerku ban ngan ai ni ka jaka baro baga negeri kai ka ba pitei ka duan u blai unda kerku ye pi un pen skem ju ia ka jing te jutang bat pi bat om tang kata Henry wat ia ki khon ki balong ke sambai jong pi try un long unong te jutang kom taun pen skem ya la ke jutang bat pi kini ki long ki benta ki badon kam ya ka bangi ha ban sngutu ka benta ka ba ar pat lesi ka don ka duan jong ka jing ai ngotang ka duan jong ka jing ai ngotang ka dei ka ta ka jing kut jing mot la ni ka jing kala ka ba mot shau try lesi u no snem baro shi snem pila pen sep ei la no snem baro shi snem pila kersum ha ka pop bat ha ka kti pila yai kalon ha ka ta ka jing kalon ka ba pila ju kalon la ni ba pila sa ba haju la ni ba pila le kai ya la ka jong ka jing em la ni kam shom la poi shak da ka thong ka ba pidai ban poi bat halor ka ta ka nong rim pila long sakma mentau snam ka don ka jing sha lute ka jing sha tu ha ka jing im men sim ha ka yo ka kan ka don ka jing hiar ha ka jing shekri ka don ka jing phet ngai no blai ka don ka ta ka jing le ken riang bat ke jing le jingai bat ka ta ke jing bom ai tilot ka taru ke dei ka duan jong ke jing ai ngo pat ka ba dei ka duan jong ke jing kala ka ba mot hato shuwa ban kut uneu snem pi kloi ne man penlong ye ke jing kut chimot ka jing ai tilot bat ke jing khot ka pat yo try banong a blei ngala pen sep ei yo neu snem a blei ngam shom la pen don kam hok ya ka jing ai jo me ha neu snem a blei ngam shom la poi shenu how no snem a playing ala do a yakata ka ba mela I no snem let's say utro usaitan wala lute ya pi ka yo ka kot wala lute ya pi ha ka jing kot jing khia wala lute ya pi ha ka jing shakri ba kan jam men sim nei pi la ju le phoi yo blai la nei ka ying ka la sakma bat kamya shuklanti ka badai ka nei ka long ka khubor ha ka bang i don ban ya thu ya pi ha ba pi la ya no snem ka duan na you la da pi te kum un Noah akum Abraham bantay kata ka duan show try un mi pau bat un ya lampat ya pi sha ka jingya lenti jong snem bat mai ka ba crow la da pila pensep yo no snem to sedang bantai pat ka duan ka jing ai ngo thang ka balong ka jing kalang ka bamot ba pin yo pat ban yat bat ban im thamai nang nei shakmat u blei da kar khu ya pi wat pensep i don ka sakat tu kat nesngi hadin jong ka ni ka mana ka bangi don show try Henry tong in ko jing mot ban im thamai bat ban yai te ka duan show try haki sngi ka jing im ka jongi try being a duai ne ka por ai bangin yai de ka jingat ha blei wat how snem arjar ar porsan me long ba yai ne how ar porsau war porsan ro men yai ne hai kita ki ba shakri ya me bat to da kar khuno yangi bat baro ka jing yai lenti bat ka duan bangi te shame ka long bai ka duan jong ka jing job ka duan jong ka jing sngongo bat ka jing pen scam jo me ya la ka jutang shaki breu jo me ha ka kerteng ga do jisu nga duai Amen.